Mawmluh Shira Cement Employee Union ha ka jingïalam u President Bah Shanlang Diengdoh bad u Secretary Bah Tynskhem Lyngdoh, ha ryngkat ki dkhot ka EC bad baroh ki para dkhot ka Union, ki la mih ryntih da kaba pynlong ïa ka jingpynkhuid pynsuba ïa ki lynti ki syngkieng bad ha baroh sawdong sawkun jong kane ka karkhana MCCL, kata ha ka 19 tarik u Nohprah 2022. Kane ka jingshim rai jong ka EC ban pynlong ïa kane ka cleaning drive ka long hi kum shi bynta ban pyni ba ki nongtrei ki don ka jingkitkhlieh ïa kane ka karkhana bad ki pyni ruh ba ka karkhana ka im ka don haduh mynta lyngba ki nongtrei ki jong ka. Bad ha kane ka sngi la don lang ki officer jong ka MCCL ha kaban ïasnoh bynta lang ha kane ka jingpynkhuid ïa ki rud ki kiar baroh kiba don ha kane ka karkhana. Bad hadien ba la dep ka jingpynkhuid ka la don ruh ka jingïakynduh lang baroh ki dkhot jong ka Union ha ka jingrakhe advance Christmas kumba ju long shisien shisnem. Bad ha shuwa ban sdang ïa ka jingpynkhuid ka la don ka jingïalang kaba lyngkot. U Bah Pynskhem Lyngdoh uba long u Secretary ka Union u la pynpaw ka jingsngewkhia bad ka jingsngewsih halor ka jingbym shimkhia ki bor kiba halor ha kaba dei bad ka jingeh ki nongtrei baroh. U la ong shuh shuh ba ngi la dep ban ïakren shai bad ki bor kiba halor ha u snem 2020 halor ki lai tylli ki mat jingdawa na ka sorkar, kaba nyngkong ban pynïaid noh ïa ka plant, kaba ar ban siew ryntih ïa ka tulop man la u bnai, bad kaba lai ban pyllait noh ïa ki nongtrei kiba la dei ban shongthait noh, bad ban siew ruh ïa ka bhah kaba dei hok ka jong ki kaba ki dei ban ïoh. U la ong ba ka la don ka jingkular na ka liang ki bor ba halor halor kitei ki jinguh ki jingnam ki jong ki, hynrei haduh mynta pat ïohi dak ei ei. Bad shuh shuh u Bah Pynskhem u la ong ba kane ka jingleh ka la wanrah ïa ka jingeh kaba khraw ïa baroh ki nongtrei kiba im ja na kane ka karkhana, bad kim don lad da kumwei pat ban phai, hynrei ki don tang kawei ka lynti ka long ban kyrpad ïa ki bor kiba halor ba kin sngew bad ba kin leh ei ei noh halor kane ka jingeh jong ki nongtrei baroh kaba ki ïakynduh. Bad na ka liang u Bah Shanlang uba long u President jong ka Union u la ong da kaba ïai ban ïa kitei ki juh hi ki lai tylli ki mat, da kaba kyrpad sha ka sorkar ba ka sorkar la kumno kumno ka dei ban pynurlong noh ïa kaei kaba la dep ban ïakren ha shuwa, kumba ki bor kiba halor ki la dep ruh ban kular halor kane. Bad u la ong ruh ba kum ka Union kan ym shong kli kti hynrei kan ïai trei ïa ki kam na ka bynta ka jingbit jingbiang jong baroh ki nongtrei kiba trei ha kane ka karkhana. Bad haduh mynta ka Union ka khlaiñ ka im ha ka jingtrei kam ka jong ka da ka jingïatylli lang baroh ki dkhot ka jong ka. I Kong Anji Dila Phanbuh iba long i dkhot EC member jong ka Union, na ka liang jong i i la kren katto katne da kaba pynpaw ba i dap da ka jingkmen kaba khraw haba ïohi ïa baroh ki para nongtrei ki la mih lang ban shim bynta ha ka jingpynkhuid pynsuba ïa ka sawdong sawkun jong kane ka karkhana. I la ong shuh shuh ba ka karkhana ka dang im, ka dang don haduh mynta, ka donkam sa tang ban pynïaid noh ïa ka plant, khnang ba ka jingmyntoi kan long ïa ki paidbah ka thaiñ hi baroh kawei, khamtam ïa kito kiba im ja na kane ka karkhana. Na ka liang i Bah P K Massar iba long u Works in Charge jong ka MCCL, u la ai katto katne ki jingkren kyrkhu kyrdoh bad ai mynsiem ïa ki nongïalam jong ka Union bad kumjuh ruh ïa ki nongtrei baroh ba ki la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ha kaban pynkhuid pynsuba ïa ka compound bad ïa ka rud ka kiar baroh jong ka MCCL. Bad shuwa ban sdang ïa ka jingpynkhuid la ïoh ïa ka jingduwai kyrpang na u dkhot jong ka Union Bah Pynshngaiñ Lang Wahlang. Sa u MD, sa u chairman, ngim ïoh shuh ka link. Ngi thoh ïa phi, lai sien ngi la leit sha Shillong. Kine ki appointment ngi da thoh appointment sha u chairman. Ba un ïakynduh ïa ngi ba ngin ïakren ïa kito ki lai tylli agenda. Ïa ka jingïaid ka plant, ïa ka pisa kaba dei ban siew beit ïa ngi man la u bnai kaba u la kular, ha u lynñiar 20 ba ngin ïa shah thngan shatei. Bad ka jingpynlait noh ïa ki para nongtrei kiba kwah ban shong. Nga ïathuh ïa phi ka la kut, ngim don kata shuh. Lada ïa ka legislative ka sorkar la kut ka link. Ïa ka executive, ïa ki TIS, ïa ki nongpyntreikam ïa ki policy sorkar ngi la kut ka link, kaba sah mynta tang ka press bad ka judiciary. Ka agenda jong ngi kato ka lai tylli ka external agenda kaba ngi buh. Nga kwah ban kren shai ïa phi mynta ba ngin hap ban pynim. Ngin hap ban pynim. Nga sngewthuh ba ka rukom riti synshar paidbah ka ri India, ka ri Meghalaya, shisien shisnem ka don kata ka election. Ba ïa ki nongmihkhmat ki jied ma ngi ki thaw ki sorkar shatei. Kata ka dei shisha ba kin ym lah ban shim rai kaba ktah, kaba long sensitive, kaba ktah ïa ki, ïa ka sorkar jong ki, ïa ka career ka jong ki. Sa ar bnai ka sa wan kata ka tamasa, te lyngba jong phi ruh nga kyrpad ruh ka por, lyngba jong nga ruh, lyngba kine ki paralok ba shong hangne, ba ka sa don kata ka jingjied ïa ki nongthaw aiñ, kiban kiew shatei bad kiban long nongsynshar ïa kane. Te nga kwah ban lyngba jong phi, nga appeal kane ka por ba sngewbha ïa kita ki paralok ki jong phi, ki jong nga, kam dei ka appeal election, kam dei ka jingkyrkhu election kane, kam dei. Nga ïathuh ïa phi, ka hok riti synshar paidbah jong ka ri India ka ong ba ym lah ban pynbor ïano ïano. Ka mon ka jong phi, hynrei ïa kita ki paralok jong phi, ong ïa ki ba ki leh kine ki lai tylli ki agenda, sngewbha rah ïa ki lada ka dei ha ka manifesto jong ki, ha ka state, ne ha kane ka constituency level, sngewbha buh kine ki lai tylli ki agenda ki jong ngi. Namar ngi sngewthuh ba ma ki lada ki poi shatei ban thaw ïa kita ki aiñ ki kanun, sngewbha pyrkhat lang ïa ngi lashai lashisngi ynda phi la thaw ïa ka sorkar. Sa shisien ngi don ka jingïatreilang, la ka long nongtrei ba la im, la ka long nongtrei ba dang thymmai, khnang ba ngin ïoh pyntlot ïa ki sengtem jong ka factory. Wat nym ong ba ngi dang khynnah ha kane ka por. Namar uba dang khynnah ruh teng teng uba thad u siah, u sngewthuh kham bha. Dei na kata ka daw sa shisien nga angnoh ha kane ka por ba kine ki officers kiba don lang ha kane ka por, ba ki ruh kin ïoh ban pynbor ïa ki bor kiba halor. Kumjuh ruh ma phi ki nongtrei ha kane ka por, ngin ym ïaleh ïa kano kano ka meeting system ha kaba ïadei bad ka issue jong kine ki lai tylli ki nongrim kiba ngi la buh. Kata ka long ba ka factory ka dei ban im, ka dei ban ïaid. Ym dei ba ki nongtrei kin long lang kñia na ka bynta jongno jongno. Kaba ar, ngi la buh ruh ka aphan jong ki bor kiba halor Khliehmdong. Namar ngi sngewthuh ba la saiñdur hapoh ka state level ruh, baroh ka political parties kiba don hapoh ka government ki don ka jingkitkhlieh. Bad ngi dawa ïa ki ruh kat haduh kine ki sngi ba mynta. Kumba ngi la shimti naduh ka jingkitkhlieh, kumba ngi la ïakynduh, ngi la wad, ngi la nam, ngi kwah ruh ba une u sdang kordor kin law noh, kin pyntreikam noh ïa kaei kaba ngi buh. Namar ba ka lawei jong ki nongtrei kan ym long kaba dum. Ngi donkam ban ïoh ïa ki jingshai, ngin ïoh ban pynbiang kumba ngi la ju kren ruh na ka por sha ka por. Ka jingbit jingbiang jong u nongtrei uwei pa uwei ba don hapoh factory kan dei ka jingbit ka jingbiang jong kano kano ka longïing kaba don hapoh kane ka thaiñ ka jong ngi. Te sa shisien ha kane ka por nga kyrpad jur lyngba kane ka tyndong jingpynsawa ba sngewbha ba ki bor kiba halor baroh kiba don ka jingkitkhlieh ba kin sngewbha ban sngap ïa kaei kaba ngi la buh. Namar ha u September katkum ka shithi kaba ngi la submit sha ka sorkar bad kumjuh ruh sha kiwei pat ki bor kiba ngi la buh, kine ki lai tylli ki point kiba ngi la buh ba ngi donkam kyrkieh ba ka factory ka dei ban ïaid noh. Kaba ar ka long ba ka tulop la dei ban saiñdur ïa ki ba kan tyllun kumba ka long mynta. Bad kaba ar ka long, ba lai ka long ban kren noh ïa ka VRS ne kano kano ka colonelship ïa ki nongtrei kiba la dei ban leit retirement noh ne lehse kiba la kwah ban shong thait noh. Hynrei pat ngim ong ba kane kan kut noh tang hapoh kane ka kynti kaba mynta. Hynrei ngi donkam pat ïa kano phi ban thaw thymmai ïa ka factory. Donkam ban thaw thymmai ïa kiei kiei katkum ka por. Ha u snem 2018 mar shimti ma ngi ïa kane ka kam ban kit ban bah ïa kane ka kam, ngi la wanrah nyngkong eh ban submit ïa kine ki jingdonkam ka long ban leh ïa ka upgradation. Ngi khlem pan ïa kano kano ka subject kaba ïadei ban ong ban leh da kumwei. Ngi buh ban ong ban leh ïa ka upgradation. Naduh ïa ki machine, naduh ïa ki plant, naduh ïa ki nongtrei, ban frame ïa ki category katkum ka jingstad bad ka talent kaba ki don, kaba U Blei u la ai, khnang ba ka production kan ïa ryngkat kyrdan bad kiwei ki factory hapoh ka ri lane ka pyrthei baroh kawei. Ka dei kata ka daw lyngba ka experience kaba nga ruh lane ba nga don ha kane ka por 27, 20 snem ha ka service. Nga la ïohi ïa ka jinglong ka jingman jong ka factory na ka por, ka jingïar kyrdan jong ka factory, ka jingïar ka ïoh ka kot, ka jingïar ka jingmih. Kine baroh ki dei tang ki nongtrei kiba sngewthuh ïa kane ka por kiba don hangne. Hynrei kiwei kin pynlong tamasa. Te dei na kata ka por kane ka dei ka kabu sa shisien ïa nga. Lehse katba ngi dang don hapdeng ka kam, namar ngi hap ban trei kam kat haduh ban pyndep katkum ki skia kumba la buh la frame da ka organization. Te dei na kata ka daw nga sngewthuh ban ong, nga kyrpad ïa ki para, ïa kito kiba dang trei thymmai ba sngewbha ha kane ka por ngin ïa saiñdur lang, ngin ïa tylli lang lyngba jong ka union ba ngin ym pynlong tamasa ïa kaba ka issue ka nongrim kaba ngi ïeng ha ka kyrteng jong ka union MCCU. Dei na kata ka daw sa shisien nga kyrpad ïa phi ba nangne shakhmat, lehse namar ba kane ka election ka la jan, nga sngew ba ngin ong kine ki skia ban pynbor, bad nga kwah ruh ban ong ïa phi ruh ba lada kano kano ka miet, lehse kano kano political party, lehse kano kano ki authority, la ka long na ka bynta kiba pher bapher kiba don ïa ka jingïadei bad kane ka factory ha kane ka por, nga kwah ban ong ba kin shim noh ka jingkyrkhu ba kin isynei ïa ki nongtrei. Hynrei nga ong phi ba ki nongtrei kin ym dei ki langkñia jong no jong no. Te to ha kane ka por shuwa ba kiwei ruh kin ïoh ban shim bynta ba kin pynsngew ïa kane, nga sngew ban ong ba lehse ngi dep ïa kane ka cleaning drive ruh ha kane ka por, lehse kine ki sngi ba ki taïew ba ngin sa buh ïa kawei pat ka meeting. Lehse phi ruh phin ïa kam ïa kyndiah bad kumjuh ruh ïa kito pat kiwei ki nongtrei kiba ym shym la poi ha kane ka por, lehse na ki daw jong ki ba kim lah ban poi. Ïa kata ngin ym lah ban bat. Nga kyrpad ïa kito ruh lehse kiba don ba ha kiwei pat ki program kiba la ngi buh na ka bynta kine lai tylli ki issue, nga tharai ba ki ruh kin ïa shim khia. Jingkitkhlieh mar shu ïohi ïa kane ka notice board kaba ngi buh hangne, phi ngi ïohi ba ngi buh na ka bynta ka cleaning drive. Hynrei ngi ïohi kane ïa kata ka jingkitkhlieh lem ka jong phi ba phin ïa wan, ba phin ïa lum lang kumne. Ka jingsngewnguh ka long ïa phi nyngkong. Namar ba dei ma phi shuwa kiban sdang ban khih na ki para nongtrei, lada ym don kum ma phi ki para nongtrei kiba kyrshan lem ïa ngi ka union, ki EC members, ma ngi lei ngim lah ban trei, ngin trei ïa ka kam. Te hynrei ka jingsngewnguh ka long ïa phi hi ba phi ïa shim ïa kata ka jingkitkhlieh. Bad ngi nga, te bad ngi dang ngeit skhem ruh ba kane ka jingkhih ka jong ngi ka long kata ka jingsdang ban pynkhih im biang kein ïa kane ka factory ka jong ngi. Kumba ki mat jingdawa jong ngi barabor ki long ba ngin pynkhih im pat ba ïa kane ka factory, ba kane ka company, ka factory jong ngi kan ïaid biang, ym ba kan shu sah kut noh, ba kan kut noh tang ha u, tang kum ha kane ka generation, hynrei kane ka company, kane ka factory jong ngi kan ïeng, kan ïeng rasong na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi, na ka bynta ka lawei jong ka thaiñ Sohra. Ïa kane ka jingrai. Te ngam da kwah ban kren slem ka Shillong, ba nga shu ai khublei ïa phi ki para nongtrei baroh, khublei don ha kane ka por ban apply palat por nang ban ïa custom na ban pynkhuid katba ngi lah ïa kata ka seh. Bad ai ba kane ka cleaning drive ruh kan long ba jop. Kane ka ktien khyndiat, khublei shibun. Ba dang shan bor na ka liang jong i khamtam ha kiba dei bad ngi ha kane ka factory. Te khublei shibun ïa i ruh, ngi ai khublei kyrpang ruh ïa ka management kaba la ai ka sanction 30,000 na ka bynta kane ka program ha kaba ngin ïoh ban pyndep, ban pynlut na ka bynta ka bit ka biang na ka bynta kane ka kam. Te kane ruh ngi ai khublei ïa ka management lyngba i Chief General Manager bad kumjuh i Works in charge kiba shim bynta, kiba la shim khia ïa kane ka kam lyngba ka jingkyrpad jong i ka Executive Committee jong i jong ka union.